Halo pelok borok mata kasihnya ngap sakwe pat kecing itu kana sisen ladon kawai kalong yang kabarius pak bah kane kalong yang ladon wei kun sendrang ubadang kamre de hakawai kesngi kupa jong neo kana layalam kai u hakawai kesnong hanong kendong hakata kesnong kidon tang kibriu kibaduk sudah ukupa jong neo kana ukwa papen i hakun jong u babale bakine kibriu kiaduk hadu kane kumta ukupa jong neo kana ulapnut por badu bensa hakata kesnong da kita yo enda kilwan pai na kata ka chung le chung kai chung ki na kata ka chno ule ku pa jong ne khna ula pili hau tau khun chung khun kum no pismo shpang ka do ka chung le sa kai chung gi ha ka do ka chno hanong kan dong wow kalong ka pasmo tanak ba pi pa la chu ba bu tau khna ku pa jong ne khna ula pili biang hu khun ha to phi i ba kum no ki ne ki breu ki baduk ki ai im ha ka do ka chno oh ha oi pa lo ong tau khun ba jong ne khna ula pili biang ho hato ya thu anga khun ka e ka jing man toi ka ba phi yo na ka tu ka chini sa kai jungi ha ka tu ka shnong une khun ula ju ba ba jong pa ngi don we ukseu kipat kidon sau telikik seu ngi shna ya ka sum bat ka bu kipat kia don kawa ka batut bat ka basngur ngi don kalaj pan ajing saya ka pot met kipat kidon kiklur ngi ha pan the de jing bam kipat hang te kia thung bat kia ban bam da ki bakhun ngi don ka tandro ban ya da ya kinang shun jungi kipat hang te kia don ki perlok sudah ngi don ka tv ka mobile bat ni pulut ya ka por haki kipat kia ai por bat ki bahaya ngasem bat ki para marchan marpa habau ne kupa la ya slow kini kintin la shu snap jar bat nang shu ban jubab kumno ru une khna ulong biang ha kupa ju kublai sibun pa ba pilapan ianga hadu kanno bangi ngilom ibriu ki baduk kane ka khana ru kalap kunno angne ka jisneng bungio na kini kicing tu kana kalong om dei tang ka pisa ka bala ban ayangi ya kaspa kam theo tang ya ka pisa re ka theo ru ya ka chinga tip lam ka jongi markel yang milaru ban ong kaspa ha ka chinglong sida ka jongi kaspa ha ka ching so thu ka jongi markel yang kaspa ha ka chinglong bas ngorit ka jongi kaspa jong ka ching i jongi ya kwe kaspa jong ka chinglong bas ngosen e ya kwe kaspa jong ka chinglong perlok ka jongi kaspa ha ka chinglong bakordor ka jongi kaspa ka bangis ngau kumba siang sisem si perlok si parajor bat kum ta dar kubli sibun perlok ko phia pek ya kan ka video ngin sai kan do pa ki video yem mila ka jong ko kubli sibun kubli sujaru kubli na ka ko do ya phiar kar bat kamen ka pat ka ko ka bakya